khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Plelat Tiewsoh, President jong ka Ri Bhoi Tourism and Environmental Development Forum, u la mih shakhmat ban maham tyngeh ïa ki katto katne ki riew paidbah kiba ju mlien ban pynjot dusmon ïa ki khlaw kiba tap bad da um da wah, kumba la ju sakhi na ka por sha ka por, khamtam ha kine ki bnai tyrkhong ki ban sa wan. U Bah Plelat u la ong ba ka long shisha kaba sngewkhia shikatdei ban ïohi ba ki don bun ki briew ki bym don ka jingpyrkhat na ka bynta ka mei mariang, da kaba thang kulmar ïa ki khlaw kiba tap, ka jingpynïap dusmon ïa ki mrad ki mreng, bad ruh ki da um da wah lyngba ka jingber dawai bih. Utei u nongïalam u la kyntu ïa ki nongïalam hima, ki raid, ki nongïalam shnong bad ki paidbah hi baroh ba kin ai ïa ka jingïatreilang bad ka forum ban ïakhun halor kane ka mat kaba wanrah jingjot ïa ka mei mariang bad buh jingeh ïa ki pateng ban sa wan da kaba ai jingujor beit sha ka tnat wildlife lane sha ka tnat forest, lada lap ïa kino kino ki briew kiba leh pyrshah, bad ba na ka liang ka forum ruh kan ym map satia, hynrei kan leh ïa kaba tyngeh katkum ki kyndon aiñ. Nga don hangne bad nga ïeng na bynta ka Ri Bhoi District jong ngi kum uwei na ki nongïalam na ka seng kaba ngi tip kum ka Ri Bhoi Tourism and Environmental Development Forum. Ka jingkwah ban pynsngew paidbah halor na ka liang jong kane ka forum ka jong ngi sha u paidbah nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep bad khamtam hapoh kane ka district ka jong ngi ka long ba ngi dei ban pynneh ïa ka mariang. Ka mariang ka long kaba donkam haduh katta katta. Ngi donkam u briew, even ki mrad ruh ki donkam ban ïoh ïa ka um ban dih ban bam, bad ma ngi u briew khamtam lei lei. Nga i ba hapoh ka district ka jong ngi bad hapoh ka jylla hi as a whole, ki briew ki la sdang ban pynsniew ïa ka mariang. Ki lum ki wah ngi i ki la syllen, ki dieng kiba heh ki la pom, bad shisha ka la long ka jingduhnong kaba khraw. Wat ki mrad kiba shong ha ki khlaw ruh kim don shuh. Bad kaba ngi i ka don ka jingma ha ka generation ka ban wan, ïa ka pateng ban dei ka ban wan, ka long ka jingma ha ka jingkyrduh ïa ka um bam um dih. Bad kane ka sa ktah, wat ngi i naduh mynta ruh ka la ïai ktah, wat ka dang sdang ktah. Te ngi kyrpad sha ki paidbah nongshong shnong kiba ïeit kiba don hapoh kane ka Bri u Hynñiewtrep ka jong ngi, hapoh kane ka district ka jong ngi, sngewbha wat pynsniew ïa ka mariang. Ngi donkam ba ka mariang kan long kaba ikuh iphieng, ngi donkam ba ki mrad khlaw kin don ha ki khlaw, mo, ki jingthaw kiba U Blei u la thaw, naduh ki sim ki doh ki dei ban don, ki dei ban roi, bad ma ngi ki briew ruh ngim dei ban pynjot ïa ka khlaw kaba tap. Ka jingthang ding kaba man la ka snem hapoh ka district ka jong ngi ka la ktah shisha ïa ka mariang, ka la pyntyrkhong ïa ka khyndew, haduh ba ngi kyrduh bha ïa ka um bam um dih ha kine ki bnai ba jur lyer khamtam. Namar kata, kum uwei na ki nongtrei kiba ngi peit na ka bynta kumno ban preserve ïa ka environment, ngi kyrpad, ngi appeal sha ki paidbah nongshong shnong, khamtam sha ki dorbar shnong, mo, ki dorbar shnong kiba peit ïa ka shnong ka thaw, bad sha ka raid hi kiba peit ïa ka bynta ka jingdonkam jong ka khlaw raid. Sngewbha ban ai ka jingïatreilang ban bthah lane ban pyntip paidbah ha ki shnong ki thaw lane ka raid, lyngba u sordar, lyngba ki nongïalam raid, ba dei ban pynneh ïa ka mei mariang, ngim dei ban thang ïa ka khlaw kaba tap. Namar ka jingthang ïa kulmar ïa ka khlaw kaba tap ka wanrah shisha ïa ka jingtyrkhong. Bad ngi na ka liang ka forum ruh ngi la dep mad ïa ki snem kiba mynshuwa. Ngi la ïoh ïa ka khlaw, ngi la thung ïa ki siej, ngi la pynheh ïa ki siej, hynrei ki don ki briew kiba leit thang ïa tu ka khlaw haduh ba ngi da duh. Ka long ka jingduhnong kaba khraw. Bad kane ka ktah ïa ka rep ka riang baroh kawei. Ki nongrep ruh ki duhnong bha haba shah thang ka lum ka wah. Bad shisha ka long ka jingtyrkhong. Namar kata ngi appeal, ngi kyrpad ïa ki nongshong shnong kiba ïeit, khamtam ki nongïalam shnong, ba kin ai ka jingïatreilang ban pyrkhing, ban teh lakam ha la ki jong ki shnong ki thaw jong ki, ba ym dei ban shah ba ki briew kin wan ban thang ïa ka khlaw kaba tap. Bad sa kawei kaba ngi ïohi, bad ki wah ki jong ngi ruh ki la sdang ban duh jait kine ki dohkha. Namar ngi ïohi ki briew ki long ki nongshun, ki la pynlong nongshun ruh wat ïa ka wah. Namar ka wah ka dei kawei ka hobby jong ki nongshangkai pyrthei kiba leit ban khwai dohkha. Ngi i ba ki paidbah mynta ki la sdang ban mareh ban leit khwai, ban pynlut ïa ka por, hynrei haba ki leit pat sha ki wah, ki i ba ki wah kim don dohkha shuh. Namar balei? Ba ki briew ki leit ban ai da ka dawai, ki leit ber bih. Da ka jingber bih, ka jingber dawai ka la pynsniew haduh katta katta ïa ki wah kiba don hapoh ka Ri Bhoi ka jong ngi. Ha ki snem ar snem mynshuwa ngi leit shatei shapoh Wah Khri, ngi ïohi ïa kato ka jingjia ba ki dohkha hangtei ki la duh jait shisha. Ngi la i ba ki la viral hapoh ki video ruh. Bad ngi appeal ïa ki nongshong shnong kiba ïeit, kiba don hapoh ki rud wah sngewbha ban ïatreilang, ban ai ka jingpyntip sha ka Wildlife Department lane pyntip sha ki bor kiba don ka bor ba halor ba kin leh ïa kaba donkam. Ka don ka Wildlife Department, ka don ka Forest Department, hap ban ai ka jingïatreilang ban ïada ïa ka mariang ka jong ngi. Kata ka long ka appeal na ka liang ka Ri Bhoi Tourism Environmental Development Forum jong ngi sha phi baroh ki paidbah nongshong shnong. Khublei shibun.